Ka seng kur dkhar Wapung Circle mynhynnin ka sngi ka 30 tarik u bnai December 2023 ka la pynlong ïa ka jingïalang pynkup burom ïa ki khynnah kiba pass bha ha ki kyrdan bapher bapher bad ruh la pynthiah smai ïa ki nongkitkam ba nyngkong jong ka seng kur dkhar Mawkhap Unit da u President ka seng kur dkhar East Jaintia Hills District u Rangbah Tiras Dkhar. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang bad la ai jingkren ruh da u Rangbah Phasmon Dkhar, MDC ka Musniang Rangad, u MH Dkhar, Advisor ka Wapung Circle, u Rangbah Hamjan Dkhar, General Secretary ka seng kur dkhar Central Body, bad u Basterwell Dkhar, Professor jong ka Jaintia Eastern College. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u Shania Skhem Dkhar, President jong ka Wapung Circle. Jong ki chadien, wat lam jong ki khmat leh, man ki bru ki waheh, ki mih khmat, ki maya kur, maya ïa ka doh snam. Pdiang burom ïa phi ha kane ka step. Pdiang burom ïa ki man bei, ïa ka kur, ïa ki man paw waroh, ngi ïa ka kur khmat, ngi ïa ka chnong ka thaw. Pdiang burom ïa ki khon khynroo ka kur, ïa ki khynnah khyndung waroh ïa ka kur ïa ki ha kane ka sngi. Ong ki ïa nga put u klam put ktien, ong ki ïa nga ym hoi u slem mo. Te kane kwah o chwa u chong o, te wa pdiang o i waroh kyllum lang, chwa u chong o, kyntu o wa ka seng kur dkhar ïa ki ha Wapung Circle, ton man i kwah ïa maya, ïa tylli, ïa bud, man la sñiaw em ki program kamni lai, sñiaw tre, sñiaw maya kam sdang snam. Mho ong i e pait waheh, ni waheh ïa ïa ki leh. Lang ba ïa sok ti lang ïa i ki paidbah, kini ki nongïalam ïa i, wat ïalam ïa ki u, ïa bor ïa mynsiem, ïa ki bit chnur ïa i. Jan nga ngait ïa da pdiang i bun bha, ba ïoh ka kani ka jingïalang kur dkhar. Nga la da bun sien ïoh snem ado ka ha Wapung. Nchai o. Te da wa lai chini. Dang kana. Wa man itai ha Wapung Chnong, ha 17 tarik bnai 12, 2022. Da ïoh i, kam ong phi ne da li ïa uñ i, nga president. Kamjooh ni waheh i nga kur da phah i leng chnong sñiaw bha pan donation ni tu. Wa rap ïoh, i hi rap. Bun kiba ym ïoh, 10, 20 tyngka. Kam te da ka tiang, da ka ti, ki tiang ki bun. Ïa phi ha katu ka meeting la. Ïa kynchew ïoh luti myntu la. Dang ïa kynchew ïa phi kat kaba chah ka bor phi. Ha kawa u pyn, kat u pynïoh i, u pynman i ki phet ïa. Na phi paidbah, na phi ki kur, ïa pan jingkyrchan i. Nang u ïa i la, ïa ni ni kam, hapoh kani ka Wapung Circle, ka waheh, ka em haduh ka san tylli ki chnong. Te kani ka report malu mala ha kawa u ong ha ka jingmih wa jinglut ha kawa da ïoh i na Wapung Chnong ha kani ka snem 2022 da dep. Te ka jingmih waroh mih ka hetai ha Wapung Chnong mih i 84,050 tyngka da ka jingkynchew mut naduh ki nongmihkhmat haduh ki paidbah, haduh ki khon wa kha khon wa man i, mih i, ka jingkynchew yong phi ni ki chnong pha pan i, kat khon wa chah ka bor wa mih i 84,050 tyngka. Dep kata ka jinglut, namar ai tai bun wa ïoh award wa por, te da lut i kamwa 50,350 tyngka. Dep kata, ïoh donation ngan i na ka Wapung Chnong unit. Ap kata ka i kynchew, ym ïoh phet hynrei kynchew ki ïa i, i 5,000 tyngka. Dep kata man ka pisa 33,700. Em man sa 4,000 mut na kata u e ka Wapung Chnong 1,000 e ba wan dien yong ka wi na ki man bei wa ïoh award, e biang ïa ka, ha ka pyrshna ïa kani ka memento, wa kanu ka ma phi 1,000 lu di. Te na ka pisa sa 4,000 na kata ka 5,000, te na kata ka 33,700, wa kata ka 4,000, mih ka i, tam ka i, heta ha Wapung Chnong, 37,700. Nga te to jingmih nga katai wa man i Wapung Chnong. Te ïa kani wa dang man myntu. Ïoh ti le dang contribute phi, dang ïa donate phi sha ka fund. Halor wa da e tu slip phi le. Myntu kat wa chah ka bor i. Waroh wa heh wa khynnah kat wa khon wa ïoh i. Ïa kynchew sha ka fund yong kani ka Wapung Seng Kur Dkhar, Wapung Chnong, Wapung Circle. Baroh kam te ini malu mala to ki report ini ki jingkra ka. Kylla wa ka kur. Either last name or middle name. Ïa man ko ka kur, i kur ko man hapyrdi. lane wa chap wa khadduh. Tangwa i kam ka kur dkhar, i kam ka jaitbru Khasi Pnar, ñiaw trep ñiaw skum. Ainguh i ïa ki waheh wasian ki yong i, wa da seiñ nongrim ki ïa i ha wa kam kata ka rukom. Kata toh ka kur dkhar wa maya ka yong i. Ka kur dkhar, ka kur, ita i mut ha ong ka kur, ka kur mut ka kur dkhar, ka pher ko na ka longyung ka longsem. Ka longyung ka longsem, ha ka longyung longsem ka yong i, em ïa man bun tylli ki kur. Ni ba le wa wan i, ha, mut ong wa pynïasnoh i, pynïadait ïa i na ka chongkha chongman. Ïa em ki yong Rymbai, ki yong Dkhar, ki yong Siang Chai, kam ter rukom ter ter. Te kani ka kur na wan, ha kani ka kur ki yong i em duh ki yong Dkhar don hi. Kynmaw bha. Ki wi tawan ki wan, ki wi tawan ki kur, kim ïa ki wow kam ïa lade, lane ïa samen, wa toh ki toh ki yong Dkhar. Kata man ko ka kam ko wa biang, kata man ko ka kam ko wa sang ko wa ma ko wa man pyrchah ïa ka kur, bad kamjooh leh pyrchah ïa ka riti, wa ïa ka dustur ka yong i. Kata kam te, ha kani ka longyung longsem kur ka yong i, em i duh chi kur don hi, kata toh kur Dkhar. Wei ba sñiaw sarong haduh katta katta. Wa haduh ne ka sngi katkam ka Kynmaw ko para kur, hei pyrthei thymme u im dei beit mynta wa suk. Kamno ong ki riewstad. Lada mahajon phi katba mahajon leh. Lada dei beit dang knieh ki riewstad ka pisa phi waroh. I leh ym hoi mo mahajon chirup ka jingnang jingstad. Wa katu ka spah ka phaw lane ka jingpynlang ïa phi ha yung ha sem ha kur ha jait wow neh pateng la pateng. Kata ka jingkordor jong ka jingnang jingstad. Te kyntu ïa kine ki khon yong i mo, u buh ka thong ha khmat. U buh ka thong ha khmat, u rah burom nyngkong ïa ka bei bad ïa u pa, ïa ka yung ka sem, ïa ka chnong ka thaw, ïa ka kur ka jait. Lada shisien ka sngi kam kine kiwa pass, kiwa dang shah pynkup burom shibit. Pass phi kyrdan wa pher wa pher, em phi ha ki kam kreh kam khih kiwa em burom, ki bei ki pa yong phi sñiaw sarong ki. Ki bei ki pa yong phi lada poi phi ha kata ka por wa man phi u him phi kyrdan wa pher wa pher dang jooh um khmat. Wat i kiwa heh kur heini leh kiwa chong sñiaw sarong dang u ïam dei jingkmen. O kitei ki khon u ma woh, i khon u bei lut bei diah ki yong nga. Ko chim kat kani ka kyrdan, wow khana parom, wat cha ki thaw ïa bru leh, o kitei ki para kur yong i se. Te nga kyntu ïa kine ki khon wa stad yong i, u buh ïa ka thong ha khmat. Bun kiwa da dep MSc, kiwa da dep B.Ed, ham ju chong kli kti. Lada em phi ka kam ko miet ko wa bha, MPSC, ham ju ong wa ym ye phi u thoh. Ka wi kwah pynkynmaw ba phi nga man u nonghikai ju klam ïa ki khynnah skul yong nga. Wa kynmaw ba phi. Em ki para kur yong i lane ki ri Jaiñtia hi waroh ka wi. Ki bru kiwa stad, ki khynnah skul kiwa stad kamno leh ki. Kut u lait kam lait jam, pyndap pat ki. Hei tai lait kam, lai pyndap. Kat cha wa lait kam, lai pyndap. Hynrei, ite ym ju mylliñ ki lai pyndap. Hynrei u ïa wa mylliñ ki, mylliñ ki wow khreh kot ha chwa u thoh ïa itu exam. U la pyndap form tip beit, ym ju mylliñ. Hynrei man la poi tarik exam, ym ju khreh kot. Mylliñ. Ka wi kwah pynkynmaw ïa phi. Lada thoh phi competitive exam, u ïoh khih ïoh khreh phi 100 sien. Lada khlem prepare phi, u fail phi 100 sien. Lada thoh phi competitive exam shisien, prepare bha phi, ngam tharai ïoh, u ran phi chadien, u jop phi. Nga bun ma ki paralok ïong nga ki. Phi u ham jan leh, sngewsuk. Tang, hapyrdi, khlem, ïoh ka tuani. Em hi pon u klam leh, wa ïoh kem u, wa kwah u, u klam hapyrdi ïong phi ni. Ïoh lehse. Boi, em ïong nga boi, mem sngewsuk phi u klam u, tang ne pama phi. Tang ïi klam u, klam u don sien. U ong phi ni por. Nga mem dei ka subject u klam u, naba da bun bha kine ki point la klam ki. Snam ïoh prom dei u klam. Hynrei em ruh ki ong diah nga to hap klam ïa hapyrdi kur kine ki chi bynta leh, te u klam u. To. Nga man u kam u nongïalam u pynmih pynbha ïa ki nongshah lang. Nga man u nongïalam u pyntoh myntoi ïa ki kup shiliang sem shiliang. pynjoh pynjam ïa ki jingdonkam ïa ki khun ki raij hapoh ka constituency yong nga. Tang nga ong ïa phi uwi, mano se ngam tei u nongïalam. Hynrei ngam ïoh pynjoh pynjam ïa waroh ki yung ki sem hapoh ki constituency yong nga. Khynnah phi, uno uno u MLA, uno uno u MDC leh, u wan u kop khnang phi leh, da la lei kata wam ïoh u leh. Tang hynrei ka jingpyrshang to u em mait ko, u leh bha leh miet, u to bati, kat wa chah ka bor. Nga mano u to nongïalam u to bati, kat wa chah i bor. Chah mi bor nga pan map, nga map, nga mih ka. Nga mih ka, ka pat phi nga mih rap. Li wa ïa rap, ïa rap ba. Tang sa suk, ïoh, ïoh. Wa ïa ki kur Dkhar, na ka snem sha ka snem, na ka thaw sha ka thaw, da ïoh i em ko kata jingïatylli. Ka jingïatylli man ko ka bor ïa ki kur Dkhar. Leh ong kamte. Dei ba lym em ka jingïatylli ïong kur Dkhar, tharai kane program ar man ko wa jop. To ym to? Ïa wan i na jan na jngai. Na wa ïa wan i u payu hamjan wa na Jwai na liang. Nga da wa na u pung shong da na chong kha Jwai. Be na Jwai. Ile wa sñiaw maya i ïa kur Dkhar, sñiaw maya i kwah nga wan ani u pynïoh ïa ka dak ka chin wa nga em o kata ka dak wa tylli ïa kur Dkhar. Hos kit nga kajak ha jingwa klam u payu u ma em Dkhar. Ong u man hang kur Dkhar. Ju hoi u em ïa kata ka politics wa ka niam. 100% to bai ko ong u. Tang kajak kam wa kam nanda le. Hap kajak hap peri. Oste. Chimut. Dan em ïong kur Dkhar wa ïa le MDC MLA. Te man piar la ïa te kur mo. Hei. La bi dong. Mut nga te nga ïong Dkhar, nga te le MDC o. Mo le, ha peri ga ha boi ha ni kiti la de, le MLA pyrshah nga, le em wa ïong kur Dkhar le pyrshah nga. Mynta ka sngi, 30 tarik u Nohprah, 2023, nga la kular ka kyrteng jong U Blei, ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District, ba mynta ka sngi, ngan shimti ka kam jong ka Seng Kur Dkhar Mawkhap Unit na ka bynta ka samoi treikam 2024, 2025, no. Bad ba nga, katkum ka jinglah jong nga, ngan pyntreikam hok ïa kane ka office, ïa la ka kamram bad ka jingbahkhlieh, katkum ka riti treikam jong ka Seng Kur Dkhar East Jaintia Hills District, ba kan trei hok na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par bad ka ïap ka im jong ka Seng Kur Dkhar Mawkhap Unit. Nga u Tera Dkhar, President jong ka Seng Kur Dkhar Jaintia Hills District, da kaba burom kaba la pynkup ha nga mynta ka sngi, 30 tarik u Nohprah 2023, ha ka shnong Mawkhap, East Jaintia Hills District, katkum ba phi la bam smai, nga pynbna ba la thung bad pynskhem ïa phi. U Bina Dkhar. General Secretary jong ka Central Body. To thap ti.